Kajing ai bat kajing ba kajong blay uji sukres shapi hagring stam. Naga benta kajing pusan naga tien kajong blay. Nginyu pule naga kitab sam kalenong ga ba arpunyo ketkot ga ba ningkong. Kekentien ka baong utrai ulong kajing shai jonga bat kajing penim jonga. Yanongan syapting utrai ulong kabor kajing penim jonga yanongan kawet. Hagni ketkot ngiyu i kabaningkong utrai ulong kajing shai. Ngidon kam ya kajing shai hakapor jong kamet. Ngidon kam ya kajing shai namar kajing dum. Kai kabadum ha kajing im kajongi. Kabadum ha kajing im kajongi kala banlong kalawai kajongi. Ngim laban tip kai kabanjala shai. Ngim laban tip kai kabanjala shisngi. Balashim snam. Kalong kabadum. Ilaban batai ya kabaladab. Ila ya kabanikren ya kabamenta. Henry ya kabansawan. Ngim la bantip lupa kai kabanja. Tadena kita daw ngila banong kalong kabadum. Naka benta jong kani kabadum ken. Habang ibu ia kajing shanya hau blay. Ulong kajing shai. Namaru blay utip ia kabakut na kabastang. Kamdon kabaka hakmat jong blay. Ublay ulong kajing shai. Kabaarpat habang ikran syapang kajing shai. Kajing shai kajong blay kalong kabadon kam naga benta kajing matla bakin jaman siem. Kidon shibun kibreo hagani kapertai kibamla banyo i ya ke ba ublay ula ai ha ka bakin jaman siem. Ha ka Bible ka ong ba ublay jong kapertai ula tap matla ya ke jimut ha ka bakin namla banyo i ya ke gospel. Kimla banyo i pat madru ya ke bor jong ke gospel. Ringi aingo yo blay long ka jing shai. Namar ling ba umen simbo khoi ngi yo ya ka jing shai ngi yo ya ka jing pen pao ha ka bangi la ban shampang ila ban sngo tho ya ka jing mayan ka ktien ka jong blay. Bar ka ktien ka jong blay ka ong utrai long ka jing shai. Bat ka jing pen im. Ka jing pen im ka wanau blay. Ka jing pen im ka don haga kerteng ka jong utrai Jesu. Anom la ya ka ban yo jing pen im na way pat. Ni aingo yo blay ba ya ka ni ka jing pen im la ai hangi. Lengba ka jing shayap ka jong kresa lord jong ka ding pna. Pat ka jing mi pat ka jong u. Dia bangila pediang yo Jesu Christ. Nila yo pediang ken ya ka jing pen im. Ha ka jing im ka jongi. Ila ban ong kum baong nong ruai sam. Ulong ka jing pen im jonga. Namar ba ublay ulong ka jing shai. Ulong unong pen im jonga. Ka jing kili ka long. Yenupat ngandang syapting. Yenupat ngandang syapting. Sisiin ba fidon ha ka jing shai. Ka jing dum ka kenriano. Pachisiin ba fidon ha ka jing shai. Kajing syapting kam yo jaga. Banang ta shishu kaktien ka jong blay ka ong. Utrai ulong ka bor. Kajing penim jonga. Yanungan kawet. Utrai ulong ka bor. Narafi kwa iya ka banyo iya ka bor. Ha kajing im ka jong pi. Kadon tang ka wiga telong. Kata kalong utrai ulong ka bor jong pi. Dena kata tau na ka benda ka jing klanya ka jing long bakin jaman sim. Imla ban sarong halaga jong ka bor. Imla ban sarong halaga jong ka jing klan. Nama datang ka bor ka jong trai ka penla ingi bagi nya syaprang. Datang ka bor ka jong blay ka penla ingi ya ka bagi nyang scam. Uji sukra suong ha ka gospel ka jong Yohanes ka long ka bakatsan. Mapi pilong kitanat. Pangalong uding sawan. Uji sukra sulong uding ba ngilong kitanat.
baladangi supenya sno bat uniu deng ba belong Chris inyo pdiang genya gebor bangin la ban seiso namaru Jesu Kristus ong klem manga phimla bande eru em tadeng nag daga daw tungin ai buram yu try ulong ka jing shai jongi ulong ka jing penem jongi ulong ka bor jongi wat num shep tieng hagani ka singi wanum sha o mensiam jong ka jing khau ek landi ka jing shep tieng unyele ya ka jing em ka jong pi filong kam kraw ban ye kinong jom ublay ka jing sugun long rangkat bat pi hagani ka singi bar ka we wat num klet ublay u e je pi kumba pilong amen.